Deputy CM Jong Meghalaya, Pat Balai Gubernur. Kini lightly ki penlong ya kabor ban penlong an na ka benta. Jong kini ki lightly seng ki belai itu hakan ke sengi. Dengan ai ku play ke pang na benta sai sen ni ke dis council. Kiri krau perkhat pertang ki joki Bikilala ya ka ban penlong ya kini ka an hakan ke sengi. Nomor kata iju kulmar ba kalian ka jongi hakakam ke bab kibenta ke babon klan ki ain ke babiang tigumta ngilyo ayang ni ka ain ke babiang nga kentu khamtam lile hakabete bat itu kinomi khmat naga liang jong ki kur ki balong ku ki menteri ki bakrau ki basan ber ki we ni mat ke jinge naga benta kumno anda habala klarno we na pedang ki menteri banwan rabe ki we ki wan ki we ki korban kam kumne kumtai ban kepen kelumar na kata-kata nga kentu bai ki sengkur bakin dai ban yo ya ke recommendation ke babiang na ka jing itu na ka imal ne ka discouncil nang ba ka nomor ra ka jing ngengek ban kerman scam nang ne sekhaman ba ka nomor ra ka suk ka sign ha ka sanchar kata ha barok kiliang di dorbar ke per jongi dengan kenturu naga menta jong kilang barok ki kun ki hajar jong kapri nyautrat di bawan geleng jong kena kesengi ide ban selik paino ba ai ba pilik pai da besuk besain in poi sikslong di tahu jong pi ha besuk besain ba tushin ba ai ba pentre hok pentre be ya ki ai ki ba pipin yo ki bala bentuk bor di nang bakan wara kesuk kesain hake imlang salah tang ini tin kublai sipun kublai but ngin sakhilang ya kani ka jingpen pena ya kani ka notification but kanam kata ka pon ngan khot sundan ya I rangba na kaliang rangba kur but darbar kur banwan lang shman I would also like to request our Honorable Governor to witness on handing over this notification to all the organization institution.